Shubor nakashlem jong unong san hima. Kum kadak ka jing rakhe ka swachhata hi seva kabadai shibanta bat ka program jingle khut ka office jing executive engineer PHE Maukarwat division kam member secretary district Swachh Bharat mission Southwest Khasi Hills district Maukarwat menta ka sngi ka shitarik urisau arjar arpusau kalayo ban penong ka jing mare marathon ka ba 10 kilometer ka batip kum ka swachhata run arjar arpusau hagani ka jing mare marathon lawan ban penshit pensngan da ka kong kumanyu alang kandong mari bapau nam kejela haringkat kinong ya shimenta kuba ars pa ngut tam kiba kenthop nadu ki habrit ki samla kenthei bat shenrang hirang ba bat kilong kemi hakani ka sngi na kalyang ka office u executive engineer PHE Maukarwat division lingba uba ki nong besau executive engineer kelayo banno senyang da song pisa kum kadak ka jingkit bokit riang ya ka kong kumanyu alang keban salet yakob mari syari Australia thnang bakan wanra ya ka jingjob bat wan ra nam wan ra burom ya kadong kathan bat kari baro kawe ya kani ke jimare layo ban kawe lama da kong kemanyu alang haringkat uba ki nong besau ya kabalayo ban sedang na ka office UEE PHE ter syajakram sakwang penden sakwang bat yo ban penkut biang ha office UEE PHE Maukarwat division kinong job jong ki bakhat san snam shaneng shenrang kilong ubinas lingkhoi well john ramsey bat wonderful palyar kat ba ki kenthei pat kilong ka ibandarisha kiwanyang banda sharai marwen bat ka barisha lingkhoi te nikoni shap ngai kuble na kamta nikina red bat kini ki long kemi ki long pa bat dikon samla ki baya shimata banya merai ga jing marathon rei da ga jing tre sitom ga jongki bakin dei ban tre sitom ban minot bhai kene ga jing le ban marathon lamar kene ga jing marathon kam long kam sem long le no en re kan long ba se so na ga banta jongki ki kon samla bat thì cái jing po ru o pinyo i cái jing ko jing kya da cái jing ko jing kya pin sala ban le ban praktis man la kasi da cái jing le praktis jong phi bakin khun samla le ke long ta ki flor jong kari bat ki flor jong ko pathe baki dei ban nang yele si tre si tom da cái jing tre si tom ko jong phi ba phila long ki khun samla ki bala pu nang bala start bala pule ya ki ko tislate phila tip ya ki kintin ka ba phide ban kren ro phila nang re wat nga butmen ro wat la samla ban itu ya ki ko tisla ngam su tu ikin ki ban kren ki we ki bari ro re da ki jing ailat jong obleng re ngala poi hi ha ka thong te ngai kuble ni kon siap ai ni ki khun samla bagi sedang banya merai ni jer methon menta ai bani khun sama kin long berbor ki klur jongari bati klur jong perther ko unjo ai bagi jing yai lenti ki jong ki namar bagi lalong te ki khun sama ki bala nang lastat bagi jing te ji tom jong ki pin sala ban koi keleng ki jaka namar ba bagi jing te ji tom ublei u lam lenti ye pi kin lej ban pau hapo ka negari jongi bro ko we ublei ona kerku berdoy pi iwe kini kilong pa batini heberit pi senarit bati kon sama tam nam ta kini heberit kum ka office ngilakot sobharu ya ikong kumoy walang ibadai i longkemi na kane ka khan ka jongi nang ne na po Southwest Khasi Hills district na kasnong sngi molen ya ka bang ilakot sa bahay ye by in flag off ya kane ka marathon race ha kane ka step ka benta te ngiso kamen hadu kata-kata ipikong ba pila pongo ya kane ka jing karpat ka jongi ban don ha kane ka por ban flag off ya kane ka marathon race but ngiso tanat hadu kata-kata ya ka jing keren ka jongpi but kini ki kentin jing kren ki jong pi kilong ki jing ai mensem khamtam ye kini ki kon khana ye kini ki kon ki jongi ki ba don ye kata ka mensem na ka benta ban yele kai sport kumba phi la pen i ka nuksa wat hapdeng jong ka jing Jakarta ka bala slam ngala ban ong menta phi la kot nyeu phun rim snem dei nyeu phun rim snem rai pidang la ban marathon but ngisel sarong kum ka disik hi barokaway ba ikong kumonyo lang idei
gue na kinong yamare marathon ibala pau bha apo jong kane ka jela ka jongi apo jong kari India ka jongi bat hilale ru banya simenta hakajing marathon ka jong pi ladang ambakla hilale ya ka banya simenta ha Mumbai ha Kolkata bat kunjur ha Gauhati bat ngisyo kemen hadu kata-kata ba ikong kumoy mentau benai insa represent ya kari India ka jongi banlek marathon hapo Australia haunu benai unta di nomor haka absan terik hablek haka absan terik di nomor kata na kaliang jongi na kaliang juga office bat kunjur na kaliang jongi barok beden haka ni kapur ngikit bok riang ipikong ba hinyo ya ka jingjob bat banraru ya ka burom naka benta jong kari India ka jongi naka benta jong ka state Meghalaya ka jongi naka benta jong kane ka district Southwest ka hill district ka jongi bat komjuru ya kane ka dong ka khan ka jongi de kong nakaliang jongi ka office ngila office jongi executive engineer jong ka PSC Makra division ngila lom donation naka benta jongi kom kadak jong ka jing kitbok naka benta jongi bapin hoi syaka thong bat kajing job bat kajing wanra ya ka burom na ka benta ka Ri India ya ka state bat ya ka Southwest ka hill tinglalum donation bat ngila tap hangni ngimtip kadan katno de sim ya kane kum kadak jong kajing sangu suburom na ka benta jong pi bat ya ka bapin penan kam bat kane kalong kadak ba nyokor ya pi bat kalong ru kadak ba ni aimen sim ya pi bat ni keku kadok ya pi ba pin wanra ya kaburam nakabentakan ni ka marathon race ka ba pin seyele hari Australia bat ni kermen ba ublay unang IFP ya ka met ka bakoy ko siya ke ublay sikun get set go get set go keren real balai barisya pada saja di batasan sem siapa di bawah kerdan kabar bada syarat